samla nga. Pat ban rei dang pat phra ngut trai. Ani ni ni phra ngut. Pat ban rei tat phra. Em dei khon long ba. Tang ma ta chu ïa kut kai ar ju tat nan kwah ïa. Kut kai kut kai ri me. Chong pangat na dom sa. Lada ki bru kin leh kai ki khon ong me masu lam no. Me nong sngew me lem berkhat nam ta ki khon la jong ro. Nga ai pulit le i khon nga de. Hello? Phi ap ne ïa nga? Nga ap ne ne ma peit ne kali rong le. Kali le? Oh, ta ta ngan ai ngan tu. Ha ta. Oh, phi ma? Oh, ine. Phi slem ma? Chipang, ta lei chong. Ta, lei chong ane khmat ne? Lei ring em chong hadien ra. Lei chong ne khmat phi ma da chong eh hadien le. Phi sa lei. Lei, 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 ma chong khmat, ma de khmat. Ma da chong eh hadien. Deng wa ar phi chu ïa phone beit tad ha ri ngai. Chu ïa text beit tad ha ri ngai, chu ïa kren ïeit, ïa kren sian beit tad ha ri ngai la. Chu ïa kynduh re, kata ïa kynduh lane markhmat long ani. Skun deh bha ne ta sa dem ne. Ta wa nga sngew lyngngoh bha ne, phi dei phi ong ta tha bong. He ne nga dei nga. Ta nga da kylli ïa phi phone ong cho no number nga phi ïathuh re ta me ïathuh noh kata ne. Te shisien phi la ong ong sa ïathuh da la kynduh markhmat. Ta phi kylli sa ïa ta, ta long phi dei phi ong ka swa. He ne nga dei nga. Ta phi ta mar kai tu chi kala por phi ai phi wat number phone por ïa jit jan skon han tu phi ong phi ong ma ïa peit lem. Te tu dei phi ai nga. Ni nga ba sung ïeit ri nga phi phi thok trai. Thok re. Long, sa lia ta namar bu ha phone, ha phone phi ong la bu ong phi ïeit ïa nga te nga kwah kylli sha ne kata, kynduh markhmat ta. Phi ïeit hok, ïeit hok re nga, nan phi ïeit hok ha phone. Nga ïeit te nga ïeit ne, long nga ïeit re ne nan samla. Namar phi kan ong nga kwah ïa kynduh ïa phi wa, te ban ïa jithuh sa. But nga dang en ne samla. Te wa nga da phone wa, nga ïoh rat sa. Nga mut ban ïalait noh. Ani ta ka mut, phi tad mut lehkai mo ïa nga, nga nang la ïeit hok ïa phi. Nga ïeit kai re, long ap tre la jong ar tuwei ne. Ta, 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 ta wa long phi kren kai re ong. Nga kren kai re ne. Phi kan mo nang, nang ïeit bha sa ïa phi. Ta ïaleh re leh mynta dang kynduh ding ko. Sa lia eh, te phi ko ma kena. Ta, hai phi dei chong kai ha wei ne, ai, surok eh, ne, surok ne ji ki bru. Ai, nga ïa kynduh ïa phi ruh, nga tad kwah jithuh sa. Dei ri sa ban ïa kut kai. Phi? Nga dei wan noh nang nga. Dei wan eh chwa phi. Dang shu kynduh nyngkong nga tad la ïa kren, la ïa kren re hai phi. Ai, nga dei wan noh ïa kyrkieh la sa. Wai, hai phi tad shiphang sa lia. Tad shiphang ong. Ha, shiphang. Ta, ta. Ta ïa ta. Te. Wa, yung la jan lar khmat la sat. Su sam parat me sat khmat re. Sat khmat eh, sam thiah. Tu sen chong la lian eh. Sen chong re te ngwa su ba be me dei pynchoi me me. Het la kena nga het. Ta dei ri me pynchoi nga ru tymmen la ngwa pisa kat 3000. Lut la slir. Me lut 3000 kai. Sa lut ri tong khalan me jiri. Me jai, me jai ta lut 3000. Ngwa nan 10,000 pisa ngwa nga bet heh bet ni. Ches. Ngwa da ngai trei bu ong me ong. Nan ti bu la ïoh la ngwa la ïoh la 5000 shu wan ong biang. Kwah ban chok chibon. Bat trai, bat bai ïoh i lut la. Da chu di kai kan the ka la dang mai. Chu nong ka di kam khalai phit ka leri plat. Cha tim sa lok. Nalor adu pisa. Nalor sa sat khmat. Nalor biang thiarat. Kong jlep ka kam. Dang ko kai kynthei kai. Da khen chu khen. Ji chep me. Ji chep na me lem cho re da cho ma ya dek ma. Mai long kai kynthei bani khalai ngosnan. Mi ko cha. Long bu cho re ma sa cha yo. Da long da cho mi ko. Mi le long da cho nga chu. Ong bro lem da cho ma ne chu ya phun kai bro ne. Ta mi le ngan ai ngwa. Ka en mi ka wi ka samla nga o ka. Mut ong amar lak me der me samla. Nga en de yaw re me, start en me nomor phone ka leh bing me ti nga kan me. Ka tymmen me ka. Me da ji me ong re wow. Suyak me ong. Oh no. Oh, leh ti bej me suyaw. Ni ji bang da nga chu. Bare kena la elang. Me chu. Elang re me. Elang re. Kan no ano. Ka marjan chnong ane wat me. Ka tin te klik chnong ate. Wane. Yoh ka kan wa en lok ne sa man be phone kai wa yoh ka lar cha cha ka be man ri mo alem no. Da en ai ai ta de chna trik sa me me. Yoh ta phone phone pangat wa ta sa ai ha long tem. Oh no. Oh, kirki rim ngan bitiri ra phone sa sen wa, sa chu sen wa ta dia ha. To hai ta. Ei. Met wa da klei ka lok nga ong. Beli si wan chnong re nin. Ong ngwa thok na ong jap sa na me. Me da klei ong. Beli wan chnong re. Haju thok na be en thiam na chung. Me chung men mar hati jan ka di trei tu mo. Thok na ta ho. Me chu pha kit bej. Pynla ai pop ar nga me. Sa kit he bu mer me la pynkit pop me nga me la. Ya wer dia khlai. Betul me tawa ta bun lait mar lok ya. Tari ngwa me kan be ka lok nga ngwa sa ja burom nin. Lem ngwa du lok ngwa jynjar mun be ka lok. Hej me man a chapti sa kan the me sa phone ur biskat. Che sa chapti re me ka lok te ka lok me sa chapti re me dong ka kan the me kana. Che lem phet ten me mi di wan sa ya tymmen na tymmen alu pa mi sa be ki ti ki khon lem sa burom te buan apa me sa ong dang cha di nyon not lot di thut ni. Ai te bok ka tymmen ma kana ka di ka lok na sa. Ka khynraw ka di ka lok, ka tymmen ka di ka lok. Bu nga la di jit man ye nga hap burom me ka lok. Yoh la step ka sumar tymmen re. Ngwa sa ya sumar bi me nga khon ka len la ka wei. Aw em mi long ma kana ta cha nyon re mi phet kan bu chynrang bru mana chapti. To me to ka dei me ta wa long nga be chapti re long chus nyo. To met pisa me ka la jar ta. Lem no hai. Hai chu lem ta, hai chu sa ai me ten bar phone sa ya. Kendu la deng wa de kono. Hai mi tang wa sam thiah la ya mi. Ani sam thiah long wa. Pi nya thiah mi sa ong chu. Me dang khynraw biang. Da pene ngwa la tymmen pene na rat diang. Dang khynraw chi thiah suk be jai na chi dang khynraw. Long chimit chimit. Kano ka kame te ang ani saw khmat te saw re ngwa. Saw re chu berstem berstem me. Oh, biang tat berstem ong. Chi ka thaw la khmat no. Ya hai ta mo. Bai sa kano me ho. Kame ngwa wan ne. Kan bak me sa cha te mara lak. Ye, mo kren bro re. Oh, cha te mara me ta. Ani. Kane kame khang ore ka chung wa. E ka deu ani la thia la. Nga de kpa. Nga da su e bha ïa phi haduh katta katta. Haba mynnin phi phone ïa nga ban wan noh mynnin. Hynrei bulian ïa poi ïung sa kata. Nga de nga la mutdur ïa phi. Lem hano ne te ki ong bam khon roh phi khim ïalam rei. Ai kmie sa lem noh ne. Haban ap pisa malik sa slem eh tad la ïoh te pisa wa. Nga ar thep bok mut ka pisa nga ja la. Ka hap la noh ka neng thep bakla noh wa. Por ba dei ka lynti trai ïa seng klan duma. Ni nga de nga da sung eh chichai phi. Bulian eh. Mano mano ju ja pisa wa rei. Swa ja pisa kan san lian eh tad mynnin. Nga da sung phala wa de. Lem nga sa kylli wa dei ko thebok nga dei kynduh lano lano. Lem en wa dei mynne thuh ïa nga kine mynsa marjan ki ong ji phiat ïa phi hap phit. Ah phi di. Lehkai khalai wa la ra ah. Ah phi ram kit kynthei la hano hano. Shi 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 sanan ïa kata kan tin ro pynmoit phi kmie. Da khok salam rei phi. Khlem dei rei ba nga di leh khalai. Lane nga di kit kynthei. Phi ju bna noh ne ba nga di leh na kata. Lem ta man ji sa chu kynnoh ïa nga bu ji phit ata phit te. La man tha sha ra kan wa ta bru. Lem sngap ngi arthuh nga nin tu arthuh bok jok kali rei chikai kjat. La ra chung ong men ha chung arthuh bok chi sa en thiah noh la mit eh. Ta rei bun na dei bu en thiah rei chung men ha chung thuh bok. Phi la ban chap ban chun na chitang te. En kali rei sa mynnin te chika bla. Biang kpa, la dei hok ma lem ta. U Sohthiang u Sohmoit. Lada dei ri lem ta te u Sohjoh u Sohmoit. Che kmie. Da kwah Sohthiang ra stad da di thi da ïa ra te sa ïoh Sohthiang lem na la nga. Lem Sohjiaw, phi da kwah Sohjiaw, stad ha ïa, Sohjiaw Dkhar, Sohjiaw Khasi Bon. Lem. Hu, kmie, tharai snu ïa re, mar kam tharai snu ong. Ba nyngkong eh, kata man, ka ïalam ong snu. Mar kam tharai ka jubha re sa. Hai, no di bam ja no phi bam ja la. Dep la nga, dang bam. Ta di bam ja di ma ta, hau. Ma. Bai kadu. Thiah na u, na ri chong mit ari, peit ma bai ari. To ki chong mit ari namar se, mar ari u, chong mit aslam pa step pyntin ti jera. To good night. O tong ba wi ki thiah la, ki di la na. Ki la thiah peit kitu. O mama ta bam ja ding ha. Ma. Ani ni ni. Hap ka buit u khat ar bor te. Ka kmie ka jem hi jai ka shibor. Kumba wi ka shini ha ka um bad ka sla cha thiang hi ngai. La shan shano. Long ban kylli thep bok te ngan da ong dia. Te ri ban ïathuh thep bok te. Ka la kyrwit te ngai shana. Jot di let wa di te ka phit eit mynnin. Pynlos sa nang en khaw ri ha ïung. La lut la ang si pan ram bien. Oi, pan malik sa nang ïa khein a din. Bang mai bucha. Sa ka sui me me da step khan. Hau. Hau. Eh, Sendang. Ta, ïa ni phi, man ba nga phone nga ong phi ju speaking beit. Mynno nga speaking lam ta, nga ju busy ri da nga. Ta, mynno, mynnin baroh da nga call. Oh, mynnin. Mynnin ong dei ba nga ïa phone ar ka meisan. Meisan. Heeh. Ka meisan are ta kylla la tarik dang i phone la ni re. Ma sngap namar ïa ong mynnin beit ong ka phone ha ka mei ruh ka ïoh re ka phone ong ha nga. Ta ka ïakren sha ar ka mei tan tu de ka kwah ong ban ïakren ar ngi khon ruh. Tan ïa sa slem. Long to tawa lem ta kawei ne nga kwah ban kylli phi lane phi lang samla la katno ngut ha? Samla nga? Pat ban re dang pat phra ngut re. Ani ni ni phra ngut. Pat ban re i tat phra. Ta. Long ïa lait la sa kitu. Ta phi ïeit ïeit re kita ki samla phi ngin la dep ïa lait. Ïa kitu man la dep lait de nga ïeit wa re. Ta phi ong uta wei man ba dep lait re mynta ne mynta phone rat ta de phi ïeit re. Ïa ta de nga ba ïeit wat khyndiat long to u ba leh saman ri sa. Ta ïa nga. Ïa phi wa nga ba ïeit te long kan ni ba sngewthuh sngewthaw re. Ni nga sngew eh ne nga ïa phi ne. Tang ïa lang ar phi ong nga sngewthuh sngewthaw re te dot ne ong phi ïeit ne ïeit re sap kan re teng teng snan da mudur snan en samla teng teng kaju nan en samla re sa. Ni sa sngewthuh ah kata kata. Sa sngewthuh da mai la step la step ne. Da la mai ïa lang bha chwa. Te ne ka bru. Da sngap mynchwa pyrnang ïa phone sunan ka biang wa de. Da sngap sunan kata. Ka biang wa de are. Isuk lumar le. Ew tawa ban ong bun wan ïa lam ha ïung ïa kane bun nan ka lok te. Man re sap kan la. Su jynjar su sngewthaw re te dot. Eh, ngan shu tang pas beit leh ma dei dep tu. Da ïa bakla ma dei dep. Nga la thait man, ngan ïehnoh beit. Thep bang. Hai noh ïa wan noh nga thngan na. Hai tawa nga dei nga shu ong leh ne kan phi sngewdei ne sngewdei re wa. Nong da ïa kai samla de. Da ïa kai de ta long te, ïa kai de ta nongrim gu sngew ïa hap, man ïa hap, man ïa hap, man ïa dei, man ïa dei ne ta de. Ba nong shu ïa kai sngewthuh sngewthaw re, la no ha no, la no ha no long. La step la sta mut. Kut beit kat ne ne, khlem nongrim, khlem nongrim te duh, haduh la step la sta. Haduh la en lok ro, en nongrim rat sa. Lem, phi jot ne nan phi ki kynthei de. Ka dei kata wa. Long twa phi kan ong. Ni nga de. Naduh mynchwa por nga ïa lait ar to samla nyngkong. Phi kan nga ïeit bha ïa ta. Long mar syn ïa lait ar uta de ni. Nga sngewthuh sngewthaw rat kane ka kam ïa ïaid samla nan de. He eh, ta ngan sa leh nan buh ong phi. Tawa phi lehkai ri ong ïa nga. Haba nga ruh ïa phi nga la ïeit sa. Wan nan nga lehkai re long eh phi kynthei ne lehkai. Sa lehkai lap nong ngi kynthei nan. Haba mai jynjar ngi kynthei wat ong da dei ba ïeit phi nga sa ri bat lap nong ïa phi. Eh, ka juh da kynthei nrang ma kynmaw. Ka juh beit. Ta ne ta nga lehkai re. Ïa noh ïa wan noh ïa mynsiem ïa nga la thangan. Ïa wan noh. Ïa. Ïa noh. Ta ïa ta. Shabi jingeh ban plie ka kamra. Namar phi dei syiem ki khmat jong nga. Kum por pyrem mariang ka suit rong ban sngewthuh jingeh ha nga to pynphong. Shabi jingeh ban plie ka kamra. Namar phi dei syiem ki khmat jong nga. Eh, te bok di bala la thai di la thai ti ju man. Ong la ti malik mo. Biang biang. Wei, ai mi khun la te kynthei bu ai nga. Oh, nga ba tamar cha. Nga tok kyrteng lam no nga tamar me nga thok thok. Muen se tu no. Ma cha ai la tu number men ena. Kan me. Ma cha ai la nga tamar me nga sip. Be kelan kelan be chati ya kami. Oh, ma chir mi kut khyndai phra hynñiew nod nod. Tu tom ong. Hynñiew nod nod. Oh, on, on, up. Oh, ti le, oh, ti, ti, ti. Ne, ne, ne. Oh, ne. S, S. Sua, sua, sua. S, S, nga tu S, S, dash, dash, me dei me. Tamar, me ta dei. Ma phone se. Aman me ti. Long me ba dei lang re ong. Lang re me. Ti kena. Thok tam la ngi la sa nga. Thok. Jam da me. Sa dia me bai me. Ya temen makan me. Ya re me. Hello. Oi, ei. Phi, i, dei kong Sua mo? Eh, phi dei phi o? Nga dei u paralok phi ta. Phi dang leh aïa de? Eh. Nga dang bun kam phi kata. Ta phi, i, da bam kya? Da ba, ta, sa phi mut an kam ïa de? Ei ta nga chi an kam khne ta da phi bun kam eh? Eh, nang ba lap ri kata. Ta sa ïa, ta da phone ma shibit mit man mo. Ta, ma sa phone da la la. To bai ta ha, sa cha cha khlaiñ. Ta, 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 ta. Ta. Oh no. Ka bu no ish. Ka biang. Ka biang. Wa lan ai lan tu me, ka biang. Ani ka biang ma mar nya ka pynbit me tu. Ka khong re mo. Khong re. Kan ka style ka mala. Ka en na na ka kynthei me. Oh, eh, tong ma, en biri chung le cha ka kami shibit. Ka cha jur bat, bat cha me, ta hai wan ma sa ikar ma me ma. Ta khim. Ta hai sa kano me ma. All the best me ha. Oh, eh, me. Ta all the best me, bye, ai number le. Pynjot beit me ha. Pynjot me ha. Nga jot pynkynduh beit, ïa, u tymmen me sala ka. Khynraw tymmen. Ta me ta. Ha. Ta. Sa ïa kaba la ngiah nga dang chat tong ba long long. Ba da dep sa tymmen ko samla jubor. Sa ïa leh biha tymmen bahar. Rangan. Number pin ne number le. Hello? Eh, nga dei kong Sua. Sa, dei biasa? Bah Blom? Bah Blom nga jithuh wat long ha chat ha mar slang beit da pat jithuh rei dang jithuh tad ha phone. Lem chu ïa phone wat. Sa phi dei bia? Ta kong, ka biang kata bu ong phi wa hai sa chu kynduh tu sngi bu ong phi tama. He. Ta kong ta. Wow, ka pat ïa kata. Ka biang tu wa. Shu jait tu ka bru wa ka shu lam. Sam tad ong khublei wa da tu ka kong tu wa. Sa kynduh wa da. Hello. Oi kong Moi. Nga en lam ne ong hiar ha siew yung phi wa. Ta ta. Ap slem ah. Nga la chipang wan. Oh. Hene ma. He ya. Nga ong la sa ap hate. Re jaka? He eh. Ya. Kumai, ap ta phin ne? He, ïa ap lum beit ne. Namar ta diang ong la kan u sa phone beit, u da phone ïa phi ong, sa ïathuh beit phi ei arngut. Lem ïathuh beit ba ngi phong lem ta mynta ne. Lem ma kan ma de u sa phone ma de sa chibit. He eh ma. Ta ma da tap ne tu khlieh tre sa jithuh re ata lok la ja ka lok la ja. He eh ma. He eh. Ma da tap lem tu eh ma jithuh re ne. Jithuh rat ka tu ma. Eh jithuh rat ka tu. Biang phi lam mas. Bas ba. Mar nga la plan pa sa. He eh biang eh. Te ngan phone biang kan. Ka stai aga mala te kynthei ba ai tebok. Long nga su eh wang ba nga pat ïa lang rei la. Wai nga. Chun bar phone na ne. Ti kena tebok la. Dep jhamila la trai fa nga la sumia. Ai dak kol kol jir temen lia. Thaneng tebok dang khanraw ki la ban ïoh ba da wei wei ki tara wei wei dan ïoh rat. Beit shuwa. Phi la step phi da la chong lok ong phi da bynjit bha ïa u bru. Namar bulia nga ma la chong lok teng de. Nalor nga la tan man lypa sa chong sa ïoh tu. U tu ïoh la jong sunan dang biang bha ka met ka phat u sngew dang na rit bha ïoh la jong sngew dang samla bha. La ïa dei dei ngan ngim la tan man de. Kata nan de u kheiñ poh bha ne. U kheiñ beit ba nga la tan man ïoh la jong la khanraw. Ta ka daw u chu leh beit ki ïa ki ïa mynman ïa hap rat ka yung ka sem baroh. Oh, ta ka la ring. Kyntit te tang ring phone man kyntit te. Ne i moi la phone. Ap ra nga. Hello? Ei phi i lar la. Ngi elan ne kynjang dam nga ei arngut ha nga ei lum bad ka paralok. Ane chabrang ei arngut lem ta ta phi. Riam ïa ho tat kan wa budei phi. Ïa tu ariam ne? Nga phong jaiñ kyrcha rong green nga tap da jaiñ. Lane paralok nga de ka phong rong saw. Oh, ka phong rong saw? Ta la da la ing wa de ka wat i chong la kan jong ra ta paralok ko. Oh, salia. Oh, to. To. To tam ap te ta haw. Eh, ta ta. Ta la lang sia. Oh, ya, ya, ma tu ne kan dia ta. Ma. Ish. Ka ei ish. Te. Su dik dik pun kat arngut ra kan ne la bun ïa lam cha te bok man. To ui ri tu la chalak sung la ïa lang la sara. Ti la ti la tu men man. Pejrang ka temen la se. Te ka men ïa pun ar ka. Rukom ïeng nan ka lok nga thik. Te chang phone le ka. Kan ka dei na men. Kyrcha jan. Kyrcha cha ka churap ong. Phone peti kena dei. Churap se. Oh, to la churap. Ni tik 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 la de la temen wa dang tik tik ikut sama. Kara rat se. Hello? Oi. Oi. Ei. Phi chicha phi dei na men kyrcha a jan kyrcha se. Tas en tang en ta ka kong chi. Chu ka ju na nang ta kan man phi. Salia biang ong ka tawan. Da ji ki bru mai tharai snu rei. Ta ti men kyrcha. O ti men phong saw sa ji. Nang na rit teng ïa a phi tu thok ra. Dei men kyrcha o dei men sem o men phong sti saw. La thok rei ma chu ei bit won. Ni la sakrai la sa sengkai ro ap ne na du mena. Wot ha. Ti kena. Eh, ma wot. Oh. Tat, la dei bun man pha dih na te ka paralok phi ong. Ha tu neng mo. Da la ei diang phi na sa pha dih. Ta ta ta. Ta. La ei la la. La ji yang yi. Ha. Krep mo siap la bada. Kynduh re bun kynduh nan ne. Sibit te jaw um le. La dih la dih le. Ei. Phi dei phi ïang kong swa. Tama phai ne, sa da phai leh da khmat leh, oh da din. Phai ne. Phi sa dang mas leh phi ba ïong khlieh ah. Te. Ta, te mar lok phi dih lah ta hai dih chong noh sih ya. Bun ïa sa leh siew siew. Oh no! Waju. Bia man dei kong swa ne arngut. Kane ka phi kong swa. Along lia jithuh re kate ka lok la jong. Oh, ka kynmen na ne? Ah, ka kynmen. Nga ji ne. Ta di phi kong swa? Oh, en ne. Ta. Oh no. Kong ka leit la jong ane nga. Kong. Ah, dei. Kong nga. Ka kong ka tei. Phi sngew. Ka kong. Haduh kane me leh ïa nga. Nan kane ka khubor me pynji ïa nga. Nalor nga chitom met ban mynsiem naduh ki chri ki chruh tad nam tang me. Hynrei me pyrkhat re ïa nga. Tang wan nga chitom ba dih bylla. He, me dei chitom dih bylla. Me ong lam no, me dih bylla ha jingïai. Me ong sa lam thied kita ki jhur ki jhep, kita ki tiar ong lehkai, kita ki bom namta ki khon ban khawai snem thymmai la me dei wan ka la lap ne. Pisa ong me baroh me hano, me ong me jah lah, me dih pah ka lai ki kynthai. Pala ka lai kane. Nga khlem dih pah re long ba da moi phi re snem thymmai. Ba da moi dei, moi la wa khan re long me la dep ki kut dar ki khon ki kti ha ïung man wan thied kita ki ïa baroh namta ki khon re me da. Me la lam ne, me wan pynji bune ka akor. Me da wan sa khnang ha ïung ngi. Ka da mut men im suk im saiñ ar nga. Hynrei me la lam ne. Nga im suk long ka met jynjar palat, namar nga bylla nga pah ti khon ruh jong phi. Wa ti khon heh ong phi ni jynjar palat. Me da jynjar na ding kong William sa wan. Wan snai ri ne me. Ta phi ra phi. Nga dang paiñ khnang nga sngewsynei ong ïa me. Oh, ka ñiah hai rong chuchu ba ka chuchu. Ka ñiah re. Peit kata. Me da wan ha ïung wan. Long nga de ngan wan noh. Lada me wan re. Sa peit ka khubor phylla ïa men ïoh ha chibit. Kong Moi, sngew ïa rei namar ar nga da u dang sdang nga kan rei ar kiwei ne en ne en rei ma. Long ar nga ne pat ai ïa rei namar nalor ba dang sdang. Dang bok ne ba nga la bia jithuh ar phi. Ïa phi hynrei kong Swa nga khlem da kynnoh rei. Hynrei dei nuat ne men pynbit ngun ïa kynthei. Bu ar phi ne kynnoh rei ung ïa eh sa ar kiwei kynthei ne shibun men kan rei nga. Kata ne. Oh no. Ung jynjar ta mynsiem jynjar. Ta ka me jai ta jynjar ta mynsiem. Nga de jynjar bad met bad mynsiem bad chi bad chruh. Ta dam tang me. Ta ki chong chong suk ne nga ri di bylla. Nga chong ha tat ha ïung me mut ngan tat ïa. Khon nong me ruh me en ong. Neng en tat khon san nong la jong. En dei khon long ba. Tang wa ta chu ïa kut kai ar ju tat nan ko ïa. Kut kai, kut kai ri me. Chong pangat ne dom sa. Lada ki bru kin leh kai ki khon nong me me sngew lam no. Me nong sngew me leh pyrkhat namta ki khon la jong ruh. Nga ai pulit leh i khon nga de. Ta kine ruh ka jo kin leh mynta. Long tawang en bonia bonia ïa ri ne ngan dih noh. Long lada me wan rei. Sa peit khubor ïa men ïoh. Nga wan noh. Rukai palat phi. Phi men pynpra chung ïa. Rukai phi ne. Ta phi la kan bu en lok te bli sa la. Phi la en lok buli phi sa dang kwah ei kali. Sa dang kwah ei kynduh. Kai la jong. Nga ïa phi de nga sa chu pynjah kyrteng ma si khong ma. Oh. Da pan da ka lok nga leh nga i thot beit. Da lar ka lok phi ka la kan phi mut nga chati. Nga i thot beit nga. Ti ore rukai nga pat la pat baroh si khong ma re. Ma de da chlan. Chicha. Khlding. Lawai ka jong bit phi re kmie. Sel ïa dei ne ki jaiñ. Pyrdung dung anang ki jaiñ second hand, mudi dei hayaw. Nga kan rei ka dei ka jaiñ second hand a, ka jaiñ first hand ma kan rei. Long kane ruh nga la phoh lam. Sa lam siang. Lem kane ka dei kata ka khubor ka bu bha tam nang tang phi. Lawai ong bit ne ka kmie re. Bit bit rei lam chim. Hai di wan chung ïa la ka ma kuri sngew sa ki bru marjan marpa. Ong bakla chikla man ma brat sa in pyrthei lem na. Dei ri bakla ta chikla. Khei phi ra di wan chung khan. Khei khan di wan ha ïong. Hai na di wan peit le mani peit i khon ïa. Ïa no, ïa no, rai khidi no phi. Shi, shi, shi. Sien ba phi la au, never coming. Never coming, never coming wa lia re long ba. Ong jynjar ngo bro chikatang pa ni khon san phi man khen rat ong bakla chikla. Phi kynmaw di pa kynthei, ta dang jap sa chikla wa. Ka kan re. Haba kane ka khon ka dei khon phi ong. Ka pynjin ka na ka akor ka khon. Di, di na, di na nga la biang. Jan na. Mai la ong ngan pa khon dei. Bane ka ba ong im jynjar ne ka ne ka ne. Phi dei ka player pa khon le dei sna dam chwa. Ha ne. Ong bakla phi snan kynnoh tang nga phi man chwa. Phi la tymmen tang tang bat kynnoh re dei ong bakla. Oh, bakla haba ngi chap para sa. To chap sa kan chap im chap phet sa kan. Hana di wana chi. Di. Peit nga nong ma phi nga da kwah na ne ten coming one going. Alem no karat na bang i bru long wa nga nang ïoh long kwah ri tai kam khana kai. Ong bakla ngo chikla man da long rat. Tap ïa kynduh bru ba ïa kynduh rei ba lada man tharai du kata. Ïa na du mana. Oho. Ïa na u wan no. Chicha. Au. Mi. Biang. Good condition. Good news, good news apa? Good condition ka new kaba bha tam. Ka new news men bha tam tam phi. Khusla ïa. Kaba ki khon ki dei ki jait ong phi dei re jan ji tri long thli ba phi la ban thot ba ki spah ro lia rai. Kadu kata sngi never coming. Wan wan phai shuh sa shisien. Nga wa I am going. Then coming. Go. Phi. Juti phi hap la. Te. Ban wan phai ïing kur da kata sngi jynjar shisha. Leh nan mynrem ïa la kai football. Ngan sa ai jubab leh nan ïa ka mei. Da kylli ka mei ong sa wan ïing kur leh. Dang ïa khong wa kan man ka lah ka lok. Bu nga dei kai samla. Te dang dei kai samla wa. Hangta leh te la. Hei, an pan kyrpad pynjaw la pynjaw mar snam haduh ka namar beit ka. Man chan ïa nga. Ei kmie. Ei kmie, ma map eh. Ma map eh kmie, nga kynja da di wan jong nga mei wa, ma map eh, ei kmie ma pynleh eh. Pynleh ka ïa. Sngewbha ba map eh kmie, nga leh rat chichang, nga rat bat chkur, bat khmut, bat khmat, nga tam haduh nga leh rat, ma map no tam da chikla. Oho. Rukom ei phi ne kata. Nga da sngew jaboh cha cha haduh kata kata. Ai sa jaboh ri Jisu mare sa kmie sa lap sum na ta dong bela pyrkhat nam ta ka chung sa. Sngewbha map sa kmie, sngewbha map ïa nga, nga sa jong mat snam nga haduh mynta. Haduh da thngat, haduh da mlien rat ong en ta chung kur. Masa iwan. Kata da. Ai to map eh kmie, chi mana khyndiat ngan eh. Moi. Ma ong eh khon, ma ong ïa ka mei, ma ong khadduh ong pa, ong ma map eh, ma ong eh khadduh ong pa. Ma ong ïa ka mei. Ong ma map ïa pa ong. Sngap, sngap ta long la ma map ïa pa to eh kmie. To eh kmie. Donkam rei. Sngap ka khon ka nang donkam te ïa kpa. Donkam rei kata pur dang pur kynthei. To hai na. Dalam kynthei rang na biang. Moi na. Di, di ni. Kan wa de das nguman da long rat. Long rat ai acting ri na khidi. Ka tymmen. Oh, khynraw samla. Khai di. Tymmen la jong nang kling kata nang iwan phi dang khynraw nang sumar khon phi. Man da kop du kata man. Sa ïa peit kai. Mas peit cha bro i ji de ju peit kai ri peit cha bai. Tap chu pher de. Shala shnong nga hap leit phai. Shala shnong jingsngew kynja. Ban shong ïa phi nga da sngew eh. Sngewbha bakla, bakla. Donkam rat ban nang babe.